Dian ka jing penbena ke All Assam and Greater Assam Tourist Taxi Association ke bana jela Assam bahkan don ke All General Strike lani ke cakaban haka kendai tarik unaitung arajar apusan ke bala khot da ke Central Trade Union and National Federations ke All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association lani AKMTTA na ke benta ke jing shingan ki Paidbah nonglet nongwan ke pentep baki kali Kamai na Shillong ki bajulet cha Assam kennom Kamai haka tai ke singi karai ka AKMTTA ka longru kum kadak ban snok tilang ya ka jing penbena bala penbena da ka Central Trade Unions and National Federation ka Jingeh ka dai halor ki mat jing dawa ki bakentup ya ka jingweng no mar ya ka an Motor Vehicle Reforms Act arajar ka kandai ka bapersya ya ki nongnya kali ban pensange no ya ka kendon hit and run clause chiswa andreu ar jong ka Indian Civil Court lani BNS ban pensange no mar ya ka jinglum khajna lani tol lingba ki satellite system ban pensange ya ka jingmi ki an kuna bapalat ki kuna lingba ki dur bat pensuk ki kendon ki bedai bat ki pollution certificate bat ki wei ki jingdon kam ki be om don kam shu nang ta ban ai jaka shong that bam di khut dukan ja batat pankhana haman lakan 20 kilometer haki surok ba jongkari na kabenta ki nong trai kali ban yada laki hok jong ki nong trai kali motor bat pensange ya ka jing penshitom bat jing pendon kam bakla ya ki kendon an persya ya ki nangta ban khang ki kali shimet bat kit passenger hajaka ki kali commercial bala register ka Kyrwoh kalau ongru bah Assam la penjari ting ya katai ka jing penbena bat namar kata ban yada ya ki passenger bat ki nongnya kali na ka no ka jing syam lanot halenti barok ki seng tourist taxi jong ka Meghalaya kilarai ban nom penya ya ki jing syakri taksi sya Assam ha kata ka sngi Habatin, Paidbah ki kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya